Mendang ini Peit hang no ngila ban Peit ya ka Jingialehkai Jong Christian Ronaldo Naka klub ba Thymmai Jong ka Al Nazar. Kabadai ka klub ka Jingialehkai ha ka Saudi Pro League. Kabadai ka League Football ka ba Haei Jong kari Saudi Arabia. Jika kut Jong bat kanai ka klub kalong Ars nam Steng bat kadai ka klub banengkong ba Ronaldo unsoi bat ki klub Jong ka Deuba Asia. Tip baro ba Ronaldo day kulur Jingialehkai ba pau Jong ka pertet Ronaldo Jingialehkai na kari Portugal ka klub Real Madrid, Juventus bat ka Manchester United. Kini baro kidai klub na Deuba Europe bat kani kadai ka sin ka banengkong Ronaldo Jingialehkai Shabar na Deuba Europe. Ya ka Jingialehkai penyaso Jong sya kani ka klub Al Nazar ka pen mana ka live Februari Desember Jong stem ar Februar. Bat ka Jingialehkai ka banengkong Jong na kani ka klub Thymmai ka Jong kala bandai ka santrik Januari kata ka snipalai ha ka por price tag katkum ka baje Jong kari India. Kaban Jingialehkai Brescia ya ka Alti kani ka dei ru ka Jingialehkai halaying Jong ka Al Nazar. Enrai bun ginong Christian Jong Ronaldo hakeleng sodong ka perthai kentup ya kari India kimla ban sakhi ya kani ka Jingialehkai Jong namar bakani ka lik Jong ka Saudi Arabia ka dunabha kiri kiban peni ya ki Jingialehkai Jong kani ka lik hakeleng sodong ka perthai bat kumjuru hari India omdon kinogino ki company TV channel lane ki streaming platform kum ka Disney Plus Hotstar Jio Cinema Amazon Prime bat ki wai ban peni ya ki Jingialehkai Jong kani ka lik Henry ngila ban Peit ya ka highlight Jong kani ka Jingialehkai lengba ka YouTube. Henry parlok lada don ki bakwa ban Peit live ya kani ka Jingialehkai Jong Ronaldo lengba ka mobile. Pila ban Peit lengba kani ka link ka badon harum Jong kani ka video. Se lengba kani ka link ngila ban Peit ya ka Jingialehkai banengkong Jong Ronaldo. Ha kani ka klub ba Thymmai ka Jong